Mynta ngan pyni sha phi shaphang uwei u jait jhur. Ta u jhur ba don bha ïa kine ki jaka jong ngi. Peit ine. Ine u jait jhur. Ine u jait jhur. Sha ngi ngi khot u jhur mawria. Ine u jhur mawria ngi ju ïa une ngi ju shet, ngi ïa bam jingtah to. To ruh ba ngi shu ïa ot rit, ngi ïa khleh im. Khleh im nangta ngi ïa tah ja, tah jhur, pynlong jhur une. Bang bha ban khleh lada phi la dep ot to phi lah ban khleh lang bad u phan mo. Phi lah ban shu thang ïa ka phan to sa khleh lang. Ka jingibuit, ka jingbang. U best bha une u jhur. Bad ha kajuh ka por, une u jhur mawria ba ngi khot shane, u dei ruh u dawai. U dei u dawai. Ju pyndonkam ruh ban, lada mih khñiang kumto kum kitu khñiang dait ne kiwei kiwei jait khñiang. Ju pyndonkam ïa une da kaba ngi dung ïa une. Ym dei tang une shi jait, une hynrei hangne u don tang une. Ngi dung ïa une, ngi shim ïa ka um, ngi khñiot ïa ka um mo. Hadien kata ïa une ngi sa pyndonkam ban tah ha kitu ki jaka ba mih khñiang. Ïa une u jait jhur. Beit une. Nga tharai phi ithuh bha. Don kiba ithuh, don kiba ym ithuh. Lehse don ruh kiba tip ïa une bad don ruh kiba ym tip. Te nga mynta kumba nga tip ïa la jong te nga kwah ban pyni lem sha phi, ban sam lem sha phi, khnang ba phi ruh phin ïa tip. Haba phi mih khñiang, mih ñiang dait, mih ñiang ïa kumto, phin donkam eh ban da khuslai than, hynrei une u dei uwei u dawai ba ïarap haba ïadei bad ki kynja khñiang. Te mynta ngan wad biang namar dang ïoh tang khyndiat. Te ïa une mynta nga kheit ban donkam ban leh jhur. Ban bam jhur. Te na ka daw ngi shane shane kyndong. Haba ïadei bad kine ki kynja khñiang ei ei, ngim ju da kham mih khñiang thala namar balei? Ngi la dep bam lypa ïa ki kynbat. Ngi la dep bam lypa ïa ki kynbat. Kiba long ki jingïada na ka bynta u khñiang, bad don ruh ki jait kynbat kiba ïada na ki jingpang. Bad kumta ter ter. Ta ka daw, ka jingim ha nongkyndong ka long ka jingim kaba kham laitluid bha ha kaba ïadei bad ka jingkoit jingkhiah. Sha kane ka jaka jong ngi u kham bun bha une. Une ruh. Ngi kheit tang une ba dang lung, bang dang lung kumne. Namar ban bam jhur. U ba la kham ïaw te um bang shuh, te ngi bang bha une ba dang lung. Ki don ki jaka jaka kiba une u jait jhur u heh bha. Don pat ki jaka jaka kiba une u jhur u rit. Namar mo ka don ki jaka kaba kham long sboh. Ka don ki jaka kaba kham long kaba ym da sboh thikna. Ta ka daw ki don kiba heh, ki don kiba rit. Sha kane jaka shing thaiñ jong ngi ruh u bun bha une u jait jhur. Lada peit sha jrong lum ruh u don, peit shapoh them ruh u don. Nangta kwah pyni shuh phi sa une uwei. Une uwei jait kynbat te phi ïa tip ne phim ïa tip ne mo. Ngam tip ra. Ha nga te ïa une jait kynbat nga ju pyndonkam hi ban pynlong dawai. Ne. Nga tharai phi ithuh, ne peit sla barit barit. Barit khriaw khriaw ki sla. Lada phin kta shisien mat nga sngew kumba u long byrjew. Ne shiphang pat u sngew kumba u long kthang. Shiphang pat u long shngiam kumto, u don bun jingmad bha une u jait kynbat. Te une ruh u jait kynbat u dei u kynbat uba kongsan bha ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah jong ngi. Khamtam lei lei kito kiba sniew kpoh mo. Kiba sniew kpoh ki don kito ki jingsuh mo, ki suh. Haba pynhiar kpoh da baroh baroh ki kham long kumta mo, ki suh. Namar pynhiar. Te hynrei haba don une u kynbat, phin kheit ïa une, phin dung ïa une, phin kshot ïa ka um. Kata phi sa dih, kata ka jingsuh kan sa jem noh. Kata ka dei jingtreikam jong une u kynbat. Ngi shane ïa une ngi khot u bat sohkwiet. Bat sohkwiet. Sla da peit ka dur ka dar, sla jinglong jingman. Ba rit bha. Ne lada phin mad pat ka shyntur, ka jingmad jong u ka long bun jingmad bha. Mad ha kata ka rukom, ka jingtreikam jong u ruh ka long bun rukom bha ka jingtreikam. Ha kaba ïadei bad ka koit ka khiah jong ngi. Shi bynta u dei uba ïarap ha ka liang jong ki khmat. Ha liang jong ki khmat, kito kiba ju jaw mat khah khah, kito kiba pang khmat, no. Une u bat sohkwiet u ïarap ïa kum kita ruh. Te bad sa kawei ruh une u bat sohkwiet u ïarap ruh ïa kito kiba don jingsuh, kiba sdang ban suh ud. No, ba la sdang ban thaw suh ud kumto. Kato lei lei kaba suh, ka da suh ta sam sha. Hynrei une u ïarap ruh shaphang kata. Nangta ruh don ruh kito kiba suh ha ka jingdap lyer, dap ka strik kumto mo. Une u kynbat u ïarap ruh ha ka jingkata. U dei u kynbat dawai suh. No, une u dawai. Kata ka dei ka jingshem, jingexplain jong nga. Ha ka jingshisha ngam dei u doktor ne nongsumar briew, hynrei ïa kaei kaei kaba nga tip, ïa kaei kaei kaba nga shemphang, nga ïoh experience da lade. Nga kwah ruh ban sam lem sha phi khnang ba phi ruh lehse phin ïoh jingmyntoi lyngba jong kine ki kynbat kaba nga pyni. Tang kumta hi paralok, lehse nga sa ïakynduh pat. Lada nga shem da kiwei pat kynbat lehse nga sa lah ban pyni ïa phi, hynrei ïa mynta hi tang kumne shuwa. Tang une u bat sohkwiet uba nga shu lap mynta hangne khyndiat. Bad une u kynbat, une u kynbat jhur Moria uba nga ong mynta, uba nga pyndonkam ban bam jhur. Te tang kine hi ki kynbat kaba nga kheit mynta. Lehse lada nga shem biang nga sa pyni biang ïa kiwei pat ki jait kynbat mo. Paralok, khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por. To U Blei un nongkyrkhu kyrdoh ïa phi man la iwei pa iwei mo. Khamtam eh nga ai jingkhublei ba kyrpang ïa kito ki paralok jong nga kiba la kyrshan ïa nga. Kiba la kyrshan ïa nga da kaba phi ïa peit ïa ki video, da kaba phi ïa ai ka like, ka view, ka comment lane ka subscribe. Khublei shibun.